Kajingyo ban Synreit Dawai hakapor babiang kala penlong hi babun ki Puit ki bodan ha kate ga jakarep ha Tynghor nong thamai was ka sil sbakin yam haba pentip somo par uska trisnong kan nong thamai ba ne serius lengkhoi loong ba lasai ka sngi kin Sdang bandit Synreit Dawai biang ha keleng ki jakarep ba kite ki Puit ki don lai thu ru ba kile jing tep pan ba ha dom charan ru kite ki ju ki Puit ki la poi tang ba ki dei ki ba kham he bat ki bodan thap niang kum ki bodan hanong thamai kat to gi bang layo ban Synreit Dawai menin kilayap bat to gi bompat yo ban Synreit kidang don tindakan bang lay sia mangite kindo bun tolat do kata-kata andrei ki bompat siam de ngelak penting ngelak ong kila don bagila rak menin gi buang ni sinong jungi bat Dawai bat pom bat ladaki dang bun ngaban le sim biang sia ingin in leg biang ra bat Dawai bat kipom bat sa Synreit biang giso Puit bedang don bat in leg arngur langut ne kanungut ke ba yu breu ba phak snong in wat sa ne satai marjan jo to ba la siam bat la dang lap Synreit no ngayo jing tiba sa snong ba marjan dom jarang ru kidon bang ba kina de Puit ba ni lam mengi senong semai ya per bah dom jaran do pirong kabun kidai kita ba rong jengam oh selaya blut to ba la dak Synreit tang to bompat lap menin bompat yo Synreit kidang don